Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hagas ngisa jan jong ka Henry tarik gubernai Jelio Arajar Arpo ki officer jong ka tanat ka rep karyang na West Khasi Hills District kila her daladihi banlit tokit halor ka jingwan boy jong ki put hagas nong nong tamai kabadon hathain tenghor jong ka West Khasi Hills District kata hadin shisngi bakila yo I yakate ka jingja lengba kilat pathai khubor. Hagani ke jingle jurep ki officer jong tanat garep karyang kila lap begini ki point mentagi dang poitang hakawai kaleng karep ya kabla tip kum ka mau shat shri ki badairu ki jakarep jong ka kong Victoria Mauli bad jong ka kong R Mauli kinong shong shnong jong ka shnong nong thamai lashem hagani ke sngi bakidon daki pau hajar teli ki point hagani ke jaka nakaliang jong inong tray katanat garep karyang kila ra alang ya ki dawai ban senrek ya kini ki point kat bakidang ya boy haki slasan sar bat kiwi ki jingtung bar hakjo ko por kila ai jing hikai ru ya ki pait ba nong rep kumno ban senrek bat ban kle ya kani ka dawai din mengira yo I haki tu ki YouTube ya kini ki bagi pha ko wat op kini ki nong mai te yo ya ka ada ya reson na UDAO tapi kedai kan detek ya kan kita nong mai maka don kita hana ke jimwan itu put jadi nang poe nong mai ya kendu itu di arang bak nong ya ki nong yang nong tu di dalam yang I hadu taka jaka saya hadin mengira yo I ya kita di put ngira sim de gini ki tampel pangira pan tha le tes nang ta ngila ra de ki ga dawai bangin ai ka jing ya dai ka ji put ki bala ba mi ka jing thung hadin ngila ai ta ka dawai ngila ai jing hikai ki ban ngila ai ka yupan ngong bala ta ini ki dawai bangi ai ki ti don la ta ki don kim don ga jing ya rap pin sa pun ma ki hangi namar pan pun mengi nang tai ka pasem jing ba pan yo pun nama kam don ta network hadin kata ngila ai jing hikai ru ki kumno ban re kata ka dawai ngatai la sungai te kita ki put ki badon ha kapor ki alum si ngai jaka bagi sayo ban bam kita ki bagi bamlang kita ki jing thum tempat yo ya ka eksak nim ngai la ujai jai sat puyu pat katum ngai jing tip lane ke jinglap jong kita kinong thamai nong tonghor kita gi area hang tu bagi ong bagi tang yo I kasin ban kong yo ne u jat put hadu mene bang ngilek mangi hang tu gi tang lapi tang hanong thamai pat tang hau ka u lum hang tahi